Baroh i Trai, mynta kane ka por, haba ngi lah ban wan biang sha kane ka jingïaseng jong ka jingshakri lang. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sa shisien pat sha ka jingsngap bad ka jingshahshkor ka ktien ka jong U Blei, ban long ka jingkyrkhu na bynta ka jingim ka jong ngi baroh lang, bad ka jingpynsan ruh kaba kynja mynsiem. Te kiei kiei baroh ki dei kaba U Blei u pynbeit, U Blei u pynïaid. Ngi ïa pule ïa ki kitab na ka ktien ka jong U Blei na ka Testament kaba rim. Ngi pule ruh ïa ki kitab na ka Testament kaba thymmai. Bad ngi sngew katba ngi nang pule, ngi donkam ban pule shi ban pule. Bad ngi sngew ban pyndep ïa kane ka course ba ïadei na ka ktien jong U Blei kaba long ka Bible, ngin ym lah ban pyndep course. Hynrei ngin sa ïa dep course haduh na la wan U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te ha kata ka por ngin sa ïa pass lang baroh na kaei kaba ngi la ïoh ïa ka jinghikai ba ngi la buh ïa ki ban long ka nongrim na bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi ha ki por kiba eh, ha ki por jong ka jingïaleh, ha ka por jong ka jingkmen, ha ka por jong ka jingjop baroh, dei ka ktien ka jong U Blei kaba ai bor ïa nga bad ïa phi. Te ha kane ka jingpule ïa ka kitab Exodus, ngi la dep ïa ka kitab Genesis. Hooid, wat ka jingpule kitab Genesis ruh ban ong ba ngi la dep ruh, kam dei hi ba ngi la dep ha ka rukom ba ngi dei ban dep ha kata ka rukom pule kaba long bniah, hynrei ngi kynthup ïa ki lynnong kiba ïahap bad kiba ïadei. Bad mynta ngi dang ïaid ha ka kitab Exodus, ha ka khubor kaba khatduh ïa kaba la ïasam bad phi ka dei haduh ka lynnong kaba shuwa ban poi ka lynnong kaba 18 jong ka kitab Exodus. Da kaba ngi sdang naduh ka lynnong kaba 12, ka kitab jong ka jingmih noh jong ki khun Israel na ka ri Egypt ban leit sha ka ri Kanaan. Bad ha kane ka jingïaid lynti ka jong ki khun Israel ban poi sha ka ri Kanaan, ki la sakhi ïa ka jinglong ka jong U Blei jong ki, U Blei Jehobah, U Blei uba la khot ïa u Abraham, uba la khot ïa u Moses, uba la khot ïa ki briew ka jong u ban long ki nongïalam na ka bynta ka kynhun ka jong u ïa kaba u la jied. Na ka lynnong kaba 12 haduh ka lynnong kaba 18 jong ka kitab Exodus, na ka lynnong haduh ka lynnong kaba 17, ngi i ba U Blei u la ïalam ïa kane ka jaitbynriew ha ka ri khlaw. U Blei u la ïada ïa kane ka jaitbynriew ha ka lynti ïaid ka jong ki. U Blei u la pyndap ïa kane ka jaitbynriew ïa ki jingdonkam jong ki. Bad kumjuh ruh U Blei u la ai ïa kane ka jaitbynriew ban long ki nongjop hapdeng jong ka jingïaleh bad ki syiem bapher bapher kiba hap ban ïaid lynti ban poi sha kata ka ri jong ka jingkular. Te ynda ki la jan poi sha ka ri Kanaan, U Blei u la ai ha kajuh ka rukom, u la long ruh U Blei uba la ïaid ryngkat bad ki, bad U Blei uba la shisha uba la ïaid ryngkat bad ki haduh kata ka por kaba kin da i shisha ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei wat hapdeng ki jingeh kiba bun. Te hangne khlem pep ngin peit ïa kaei kaba la jia ha ka lynnong kaba 18, shuwa ba U Blei un ai ïa ki 10 hukum, shuwa ban ai ïa ki 10 hukum ha ka lynnong kaba 20 jong ka kitab Exodus, shuwa ban poi ka jingai ka jong U Blei ïa ki 10 hukum lyngba u Moses. Phin i hangne ba U Blei uba long u nongïalam, U Blei uba long u nongsynshar, U Blei ruh uba long uba ha kti ha kjat bad u Moses. Bad ngi tip ki jingïathuhkhana shaphang jong u Moses ba U Blei u la khot ïa u ha kata ka lawbniap. Bad hadien kata kaei kaba jia ba ka dei kata ka por ha kaba u Moses shuwa jong kata u phet rieh noh namar ba u ïeit palat ïa kane ka jaitbynriew ka jong u, u hap ban leh ïa kawei ka kam ba u la leh ka kam jong ka jingpynïap. U la phet rieh noh nangta ba u la poi ban shong sha kawei pat ka ri bad hangta u la shongkurim ïa ka khun ka jong u Jethro. Bad hynrei na ka jingkhot ka jong U Blei u hap ban ïeh ïa ka ïing ka sem ban leit ïalam ïa ki khun Israel sha kata ka ri jong ka jingkular. Bad ha ka lynnong kaba 18 ngin i ba hadien ba u Moses u la dep ïalam ïa kane ka jaitbynriew haduh kane ka por ban ïoh ïa ka jingjop, une u kthaw kurim jong u Moses uba kyrteng u Jethro, u la leh kumno, u la wan ïakynduh ïa u Moses bad u la ong ba ngan wan aiti noh ïa ka khun jong u sha u Moses kaba long ka kurim jong u, bad ïa ki khun shynrang jong u Moses ba la pynkha lyngba ka kurim jong u Moses. Bad u Jethro haba u la shong katto katne sngi ha ka ïing jong u Moses, u la ïohi ba shisha une u nongïalam, une u Moses u don ïa ka jingkitkhlieh kaba khraw bha na ka bynta kane ka paidlang ka jong U Blei. Bad kaei kaba jia hangne, bad haba u Jethro u la peit thuh ïa ka rukom bishar, ïa ka rukom synshar, ïa ka rukom ïalam, ïa ka rukom treikam ka jong u Moses, u ong ba kane kam lah ban long ha kane ka rukom. U la ai jingsneng ïa u Moses da kaba u ong ba men thung noh ïa ki nongsynshar ha kiei, ha ka rukom kaba dei, khnang ba ka jingbishar, ka jingsynshar, ka jingïalam kan long kaba kham suk na ka bynta u Moses bad ki paidlang ki jong u. Bad ynda la dep batai kine ki kam, long ba u Jethro u la leit phai noh sha la ka jong ka ri. Kane ka dei ka introduction kaba ngi i na ka jingïalam ka jong u Moses ïa kine ki khun Israel ban poi sha ka ri Kanaan. Bad shuwa jong kata, ba u Jethro u la ai jingmut ïa u Moses kumno ban long u nongsynshar uba stad, u nongsynshar uba shemphang, u nongsynshar uba hapoh jong ka jingïalam ka jong U Blei, ban ithuh ïa U Blei kum u nongïalam. Bad namar kata ka kyrteng jong kane ka sermon mynta ka sngi ruh ka dei kaba thung ïa ki nongsynshar, kumba phi i ha kane ka lynnong kaba 18 jong ka kitab Exodus. Kata ka dei kaba nga la kren lyngkot ban sngewthuh, khnang ba ngin shim katto katne ki dkhot na kane kaei kaba la kren halor jong kane ka bynta. Bad ngin sa ïoh ïa ka jinghikai ruh kaba donkam bha ha kum kine ki por na ka bynta jong nga bad jong phi. Te khlem pep ka dei ka aïom bad ka dei ka por ha kaba la kren naduh ba sdang, ka dei ka aïom bad ka por kaba ngi ïakhih ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, ki nongïalam kiba kumno kiba ngin jied wat ha ka synshar ka khadar ka jong ngi ruh. Hooid, kam dei ka por ïa kaba ngin ïatai halor jong kita ka bynta, hynrei ngin peit shuwa ïa kata ka longïing kaba kynja mynsiem ka jong U Blei, ïa kata ka hima kaba kynja mynsiem ka jong U Blei, ïa kaba la i na ka ktien ka jong U Blei ba ha ki khun Israel hi, ha ka jaitbynriew Israel hi, ka jingsynshar U Blei bad ka jingsynshar jong u briew ka ïaid ryngkat ryngkat. Ngi lah ban ong ka political power bad ka spiritual kingdom, lane ka hima ka jong U Blei, ka don ka jingïadei ha ka jingsynshar jong ki khun Israel ha ka ri Israel. Namar kane ka jaitbynriew ka dei ka jaitbynriew kaba kyrpang. Ngim lah ban len ïa ka jinglong kyrpang jong kane ka jaitbynriew wat haduh kine ki sngi ba mynta ruh. Lehse hooid don kiban ong ban balei kan long kyrpang kumta, namar ngi la ngeit ha U Jisu Khrist, ngi la jied ïa U Jisu Khrist. Ka snam ka jong U Jisu ka la pynlong ïa kawei, ngi ruh ngi dei kiba la jied, ngi ruh ngi dei ki paidlang ka jong U Blei. Hynrei ban peit ha ka rukom treikam ka jong U Blei bad kane ka jaitbynriew, ka long da shisha ka jaitbynriew kaba kyrpang, bad ka jinglong kyrpang jong kane ka jaitbynriew ka dei namar ba U Blei u long u nongsynshar halor jong kane ka jaitbynriew. Bad kane ka dei ka jaitbynriew kaba U Blei u la pynithuh ïa lade ba u ong, men ym ïoh kiwei ki blei nalor jong nga. Men ym ïoh kiwei ki blei nalor jong nga. U Blei jong ki Israel, U Blei Jehobah, U Blei jong ka Baibl, ngim lah ban compromise, ngim lah ban ong ba U Blei jong ngi, U Blei jong kitai, U Blei jong kane ka niam, U Blei jong kane ka niam u dei u juh. Em, ngim lah ban ong lei lei ruh em. Ki Khristan kim lah ban ong lei lei ruh em ba nalor U Blei jong ka Baibl dang don sa kiwei pat ki blei. Bad ki khun Israel kim ju compromise halor jong kata namar ki la sngewthuh shai ba U Blei Jehobah u dei U Blei uba khraw, na kiba khraw tam eh, bad ym don shuh kiwei ki blei nalor jong u. Dei namar kata ka jingithuh jong ki khun Israel ïa une U Blei ka pynlong ïa kane ka jaitbynriew ba ka long ka jaitbynriew kaba kyrpang, kaba kham kyrpang na baroh. Bad ngi i ïa ka jingsynshar ka jong U Blei halor jong ki, ba ki khun Israel ki dei ban ong ïa U Blei da u syiem jong ki. Ki khun Israel ki dei ban ithuh ïa U Blei ba u dei u syiem jong ki, lane u dei u nongsynshar halor jong ki, u dei u nongïalam jong ki. Kim lah ban len ïa kata. Namar kata ha ka por ba ki khun Israel ki la ïohi ba ki jaitbynriew sawdong ki don ïa ki syiem, ki patsha jong ki, ki ong ïa u Samuel, ong ha U Blei ba ngi ruh ngin ïoh la u jong u syiem bad u synshar halor jong ngi. Bad ki ïadait, ki ong shi ong ïa u Samuel, bad ha kaba khadduh U Blei u ong, U Blei u sngewsih. U Blei u la long upset ba ki khun Israel ki kylla ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ba baroh shi katta, baroh ki snem kiba la ïaid, ki la ithuh ïa U Blei kum u syiem, mynta pat ki ong ngi kwah da u syiem uban synshar halor jong ngi. Dei namar kata ka daw ka jingjied syiem kaba nyngkong jong ki khun Israel ka long kaba bakla. Namar ba U Blei um sngewbha ïa ka jingkwah syiem jong ki khun Israel. Te une U Blei uba ki khun Israel uba la pynithuh ha ki, kynmaw u dei nyngkong ma u u syiem jong kane ka jaitbynriew. dei ma u nyngkong u nongïalam jong kane ka jaitbynriew, namar dei ma u ba sdang ruh ïa kane ka jaitbynriew ban pynlong ïa ka jaitbynriew ha kaba u la ong ha u Abraham, ngan kyrkhu ïa ka ïing ka jong me. Kano kano ka jaitbynriew kaba kyrkhu ïa me yn kyrkhu. Kano kano ka jaitbynriew kaba tim ïa me yn tim. Kata ka dei ka jingkhot bad ka jinglong kyrpang shaphang jong kane ka jaitbynriew kaba U Blei u la jied. Namar kata haba U Blei u la khot ïa u Abraham, u la pynlong ïa u nongïalam, u la khot ïa u Joseph, u la pynlong ïa u nongïalam bad u nongsynshar, u la khot ïa u Joshua ban long u nongïalam bad u nongsynshar, u la khot ïa u Moses ban long u nongïalam bad u nongsynshar. Dei, ki nongsynshar bad ki nongïalam, dei, ki ruler bad ki leader, dei, ki don ha ka jinglong jong kine ki shakri ba U Blei u la khot. La ka long ha u Joseph, la ka long ha u Joshua, la ka long ha u Moses, bad kiwei pat ki riewkhraw ba ngi lah ban i kiba mih hangdien, bad kumjuh ruh haduh ka Testament kaba thymmai. Te hangne ngi i ba ka jinglong nongïalam, ka jinglong nongsynshar ka dei kata kaba U Blei u la kwah na ka bynta kane ka jaitbynriew, naduh ba ka sdang ba kan long hapoh ka jingïalam ka jong U Blei nyngkong. Bad haba ngi phai shaphang kane ka jinglong nongïalam, la ha kano kano ka bynta ruh, kane ka model kaba la kren ha ka ktien jong U Blei na kane ka kitab Exodus lynnong ba 18, shaphang ka jingai jingmut jong u thaw kurim jong u Moses, une u Jethro ïa u Moses, ka dei ka model kaba lah ban apply ha baroh ki liang. La ka long ha ka synshar khadar ha ka imlang sahlang, la ka long ka synshar khadar ha ka jylla ne ha ka ri, bad la ka long ka synshar khamtam ha ka hima ka jong U Blei lane ha ka balang ruh, ka long kaba donkam ha ïa ka dei rukom ai jingmut ka jong u Jethro ïa u Moses, ha kaba u ong ba men thung ïa ki nongbishar, ïa ki nongsynshar, ki ban ïa synshar ïa ki hajar, ïa ki spah, ïa ki 50, ïa ki 100. Balei U Blei u ong kumta? Namar ba ha u peit ïa u Moses, ba u Moses naduh nang step phyrngap haduh na ka 3 tarik, ma ong mo, um ïoh ban shong thait namar u leh hi na dong sha dong baroh. Bad u Jethro u ong kane kam long kaba dei, kam long kaba bha. Men hap phiah ïa ka rukom treikam ka jong me. Bad kane ka jingpynphiah ïa ka rukom treikam ka jong u Jethro na ka bynta u Moses ha kaba ïadei ban ïalam ïa kane ka jaitbynriew, ka dei kaei kaba long ka nongrim na ka bynta jong nga bad jong phi ruh, wat ha ka rukom pynïaid jong ka balang ruh haduh kine ki sngi kiba mynta. Ngin sa peit ïa kita ki bynta, kumno ka don jingïadei, kumno ka ai jinghikai, ka ai jingstad ïa ngi ruh haba ngi pynïaid ïa ka kam ka jong U Blei lane ka hima ka jong U Blei ha ka kynhun ka jong u.